Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kumshibinta berwandra ekajing I bat yajan hapadeng gejai bendera khasi bat garo kibasyang masa hagitan kapu jang gejala Meghalaya kino yalam bagi dekat jang ka Federation of Khasi Jayantia and Garo People Rimulyang Circle kialek benjingo ki atli ki skol hakathan krishai ki bidang hapru hapok kanong stoin CNRD block jangaram rajangam constituency ya kadi kenhu lailam du president nu ba ser bilen lingdo barki atli ki skol ki ba ka seng kare jingo ikin thop ya ka umthli lower primary school bat ka hasam upper primary school ha ka ba ka seng kla snow haru igitiari le ka sports cheki ni ki atli ki skol Nakalim jungi ka FHP Rimulyang Circle kumbangila yowan pendap ni kasi bangin sam ni ki tiare le kai se ni ki art school at ka LP school barha Hausen UP school kita jingku ke jungi hi kalong bangin don ka jing yas hujan apdeng jong ni kinong susnong akan ka dong atai nang tak kumju akan ko por bangin kentiu kita sabele kai jong ki sna ki samla jong ka dong ka thain kita ke de jing ku jungi abang itu long ini program dan ai ini tiar le kai te hakaju ko por abang wanjungo ya kan ka thain bikin ki school ki bolong ki thme jong ka jinang ki start jong ki nong susnong ila ba ki don sibun ki jing tuna padang inte ki building ki kamera class ini sibun yung don kam jong ni kalong thain bakin yo ya ki building ki bakambiang ki jaka long class ki bakambiang mar kumbang yui ka neka school ne untri ka don tang kawai ka hall kam don ki kamera class ki dong kai ka sing class ka juga hall nang ta susu hadin bangilayo bane kren ber kinong yalam snong kinong hikai jong neka don ka thain isu thu ba ki school ha kan ka dong ka thain ki don tang hadu ka UP school te niu I ka jing don kam ka jing bon jung ki kena school ka jing bon jung ki nong pule kalau don kam ya ka surkar makan pai khmat se ka dong ka thain makan irap dan penyo no ya ka higher secondary school lah kan nong ka snong ka thain namar hadu minta hadu kersai hadu untri hasem bat sibun ki snong se ka thain kim don ya ka secondary school nomor kata I ba ka don kam ya surkar bahkan pai khmat se ka don ka thain ban penyo ya ki school di kapule ki bakam biang di kerdan ki bakam seneng